Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, kadukan kitiar kilan met kababhatam hakador kababit, Hanong Tumay Old Beat House Shillong. Si benta benok senyang, syak imlang salang, gayeng jong uba Loving Well Sangriang, bam kuah duar belai, hakini ki kendiat tayo balala. Kila yo ban ple pat ba no, ya ka jaka sumar ya ki brio, ki bala kerni bat ngop haka jingdi drong, ya ka bakila jer kerteng ya kini ka jaka sumar, kum ka Thio Integrated Rehabilitation Center, haka wei na ki jaka jong kasnong Lang Umshing West Coast Hills District. Ya kini ka jaka sumar lawan ban ple pat ba daw MLA MDC ka Motion Road Constituency uba Gigor Murthong, haringkat ka jingdon lang jong ka kong Dublin Waklang, Director u Dr. P. Linkhoy ki rio rang ba jong ka than bat kiwi. Ya ka tay ka Rehabilitation Center la seng ling ba ka jingbay pisa jong ka Loving Well Social Organization. Bat hadu menta kala don we doktor, laingot ki counselor, bat kiwi pat kinong tre. Nakaliang jong ba Gigor Murthong lakular ban ay lailak tengka na ka MLA scheme, bat hakajuk por lakular ru ba undang pe na ka MDC scheme na kabenta banok senyang syakatay ka Rehabilitation Center. Ya, hajing siya ngampadon idea re siya pangkat ni tang nga sedang ban puli ya ki kon sedang manage ki awareness program ki ba fair ban itu man pe tu ya ki kena ki ba don kin pitu ki jajin pang. Dia menta tengah lakham experience kendian nama bang hab hi ban experience mau nama bang haban tre ya kakam tengah hab hi ban nang ngadu A to Z. Dia ngatarai kani ka jimpli jong isa menta ga sni dia hangi ha family jungi tingi dap tade ka a very big day for us nama ba ya kani ngila trang for a years ningkong ngi perkat hanong fun dia kadan ga jaka jong hanong fun kendiat hati sao dia kinong ti sao irang ba asnong nang tui lakamen yang do la davish na hang ni is very blessing for us. Ilong kun ka tang bangang sa undan space. Ija kay batang lay hajar sans pa sa hajar square feet. Te undan space ngani ngandas na hangi bathi. Te kikna kibangan sumaru kinumyo ka fresh air. Ikwa bandan ganu ka space ka banlong open fresh air. Ngamaladang ikwa ban ngile di banle ka banlong perfect bat kabanlong bejanai kaban biang bet nadong sedang. Let's see haba starting nindang dan hi kijing duna hang ni hang tai mo. Nre itai beduna nginang ya pendam. Kumno bangi thu yaki nang ta kumno banyada nang ta kumno ban sumar tigidon kede kejak sumar. Te kade ya kabingin nam ibay yaki nyaw ba kilong ki parabriw pingin ay kijing nyaw for yaki kum ki paramsin. Te ban kersan ya kano ka kam kumud don kam ka jinga trilang kam tam e ki pajba ki nong song snong kam tam nong song snong jong kalang umsing namar ba lada ki nong song snong jong kalang umsing e bat b lada umia trilang kamut kadon ka jing thot na beta jong karo ndre lada pia trilang kamut kam don jinge namar ka jing sedang hi ka dai ban scam na ying la jong ya kano ka kamru dari kadai kaburon ru kawan rak sua ya ka senong jong pi lada kane ka sentar kan long ka sukses tinataro nga kerbat ya ki sekretari senong ya ki rang ba senong bat kinong senong jong lang sing to ya ai ki tiki kamon kadeng sa ikong ridap banya pejlang haka jinge jong kane ka rehab center hadin bangala rung ngala pej te kadang duna sibunhi haki eke barakot dengan yarap katakalai lakungka naka ML scheme bat naka MDC scheme ru ngan sampai pat hakawi kasnem te ngakepat yaki nong peniat siobha banya tre hok namar khane kade ka kamyap kam in jongki kun samla jongi larapi penon kam hok ya ka sap la jong kamut hakawi kasni kanyo ya ka burom kamtam ya ka ying jongpi namar kidei kiba la seng ya kaneka rehab center.